Ko henmen para ba e hau Jesus Christ kumbang alaong ha kajing sedang menda kasngi kadai kasngi kabakrau na kabanta jungi kum ki khon Kristan khamtam na kabanta jungi kum ki Catholic namarba menda kasngi ngi pen kan mau ya lade ya lai teli ki ba ujisu ulabu ha kasngi palai bakhoi ha ka Monday Thursday ha ka por ka ba ujisu udang im ha kane ka sla perthai ha ka por ba ujisu udang yabam mit paskha bat kisan ran ki jong u ujisu ulabu ya kane ka sakramen jong ka Eucharist bakhoi ujisu ulabu ya ka sakramen jong ka jingpen kentang lengdo baru jisu ula ayengi ya kane ka hukum bangin ya ye mar kaliang kane kadai ka jing ai ka ba jisu ula ai na ka benta jangi iwei pa iwei ha ka jing im Kristan ka jangi khamtam ka jing ai ka ba ujisu ula ai lengba kane ka sakramen jong ka Eucharist ha ka ba ujisu ula ai ya ka met bat ka snam na ka benta jangi iwei pa iwei knang ba lengba ka jing ya bam ya sip jangi lengba ka jing bam jangi ya ka met lengba ka jing di jangi ya ka snam jong ujisu ngin don kata ka jing yadai ka baya jan bat ujisu ngin don kata ka jing yadai ka baya jan bat ujisu uwan ban shong sa ban don rengkat bat ngi ha ki do nuot jangi kanu kalong ka bakrau na ka benta jangi bangi yo ya ka ne kalat ban pediang ya ujisu ba ujisu unwan ban shong ha ki do nuot jangi ko henmen ko para ba ye kani kadai ka jingknya ka ba ujisu ulabu na ka benta jangi iwei pe iwei ka jingknya ka ba krautam ha ka ba ujisu ula aiti yala ka met ula aiti yala ka snam na ka benta jangi iwei pe iwei ban ayengi ya kata ka jingklain ha ka jinglong men sim jangi ban ayengi ya kata ka jingklain ha ka jinglong do jangi namarba mangi kum gi brieu ngi don shibun ki jingduna ha ka jingem jangi henrei lengba ka ne ka jingknya jong ujisu lengba ka jingbu jong ujisu ya ka Eucharist bakhoi ngila bandon kata ka jing yadai ka baya jan baru ujisu udon rengkat bangi ujisu uaiti yalade uaiti ya ka met bari ka snam na ka benta jangi iwei pa iwei kane ka jingbu jong ujisu kane ka jingseng jong ujisu ya ka sakramen jong ka Eucharist ka penpau ya ka jing ie ka ba ujisu udon na ka benta jangi iwei pa iwei kajing ie ka ba krau ha ka ba ujisu shem lakwa ba haba ula leitno na gane ka perthai unshu yangi thli henrei ujisu ula bu ya gane ka sakramen knang ba kajing ie jeng u na ka banta jungi kanang yai roi bar kajing ie jungi na ka banta jong ujisu kanang yai skem ko henmen ko para ba ie kane ka Eucharist kabau Jesu ulabu ulaseng ha kane kasngi ka bamenta ha kane ka mit ka bamenta ka deishisha kata ka jing ai ka ba ula ai na ka benta jingi habang ipay na ka jing pule menta kasngi ngi yo iba kumno u Jesu ula pentamai ya kata ka jing bam paskha jong ki ju habang ipuli na ka jutang ka barim ngilayo sngeu ba kumno ki ju ya lumlang ban rakhi ya kata ka feast day jong ka Passover ngitip ba ha
ka riti ha ka tradition jong ki Jews ki don lightly ki feast ki ba ki chu rakhe ka feast jong ka Passover ka feast jong ka Pentecost but ka feast jong ka tabernacle but ka feast jong ka Passover kadai ka feast ha ka ba ki pen kan mau ya la de ya ka jing light marau jong ki nari Egypt but kane ka feast jong ka Passover kadai ka feast ha ka ba ki penyap ya ukhon lang brot but ki abam yasip ya uta ukhon lang brot but ya kasnam jong ukhon lang brot lata ha ki duar ha ki shaukat jong ki duar kumang yos ngeu ha ka jing pule ka banangkong ka ba mendagas ngi baleng ba kata kasnam jong ukhon lang brot ka ba ki laknya kin sa laim but haba ublei unwan ban yai ha kata ka miet haba ublei un sa yoi haba uyawi un sa yoi ya kita kisnam ki badon ha ka duar yeng jong ki khun shenrang ki khun banengkong kin sa laim but u Jisu ulapen kala ya kata ka feast jong ka Passover ya kata ka jingknya jong kimrat ya kata ka jingknya jong ukhun lang brot ha ka ba u Jisu ula penkin ula IT yala ka jong kamet ula IT yala ka jong kamen siem ula IT yala ka jong ka snam na ka benta jongi tementa kani ka jingknya Eucharist kaba ngijuknya man lagasngi kani ka jingknya Eucharist kaba ngijua shimbenta man lagasngi ublay kadai kata ka Passover kaba thamai kadai kata ka feast Passover kaba thamai ha kaba ujingknya umdeishu uta ukhon langbrot ubaki ju kenya ha kapor kaba menshua but uni ukhon langbrot udai ukhon lang brot ubathamai baru ta ukhon lang brot ubathamai udai utrai jangi u Jesu Christ ha kaba u Jesu ula IT yala de ula IT yala ka met bat yala ka snam bat habangi pediang ya ka met berkasnam jang u Jesu ngi yo shisha ya kata ka jingim ka bom cukut ngiyo ya kata ka jingim ka bathamai ngiyo ya kata ka jingim ka bau Jesu ula ai na ka benta jungi iwei pa iwei ko henmen ko para ba ije kaneka jingknya jong u Jesu kadai ka jingknya ka ba krautam namar ba u Jesu ula IT yala ka jong ka jingim kumbang yos ngeu na ka jing pule ha ka Gospel jong u Yohanes u Jesu ula ong ba omdon kano ru ka jing ye ka ba khamkor ban ya ka ba ngi IT na ka benta ka jing im na ka benta jong ki wei pat na ka benta chu ong jong ki parlo there is no love greater than to lay down our life for our own friends kumba nyos ngeu na ka jing pule na ka gospel jong u Yohanes baru Jesu ula pen I yala ka jong ka nuksa u Jesu ula pen I ya ka nuksa ka babhatam ha ka ba ula IT ya la de na ka benta jungi iwei pa iwei ula IT ya la ka jong ka jing im khnang bangin yo ya kata ka jing im ka bom jukut bangin yo ya kata ka jing im ka bathamai te ko henmen ko para ba ije haba ngi yo I ya ka jing I jong Jesu na ka benta jongi te mangiru ngidei ban pen pai keliang ngidei ban pen I ya ka jing I jongi ya u Jesu ngidei ban pen I ka jing I jongi ya u blai te kumno ngila ban pen I ya ka jing I jongi ya u Jesu da ka ba ngia I mar keliang da ka ba ngia map iwei ya iwei pat da ka ba ngi kongu ya ka hukum ka jong ublai da ka ba ngi kongu ya ka ka ba ublai u hukum yang i ban le leng ba ka ni ngiru ngila ban pen I ba mangiru ngidon sisa kata ka jing I jong I ya ublai ko henmen ko para ba I je ka ni ka Eucharist ka ba
ngirake kaba ngiknya man lagas ngi kadai shisha kata kaba kajing ai kaba krautam kaba ujisu ula ai na kabenta jungi iwei pe iwei habangi pule na ka gospel mandagas ngi yo sngeu ba kumno ujisu haba ula yadon lang bat kisen ran jeng u haka jeng bam jamit ujisu ula ngiyos ngau ha ba ujisu ula ong ba ula i yala kisen ran bat kata ka jeng i jeng u kadai ba ula i yaki hadu ka bakut ula i yaki hadu ka bakut kumno ujisu ula ban i yaki hadu ka bakut namar ba ujisu ula tip lupa ba unsadon ubandino yeu ulatip lupa ba upetrus unsalen yeu kibadon ki apostol kibadon rengkat badu kidai kinong krong khajana kidai kinong pop ki senran kibadon badu ulatip lupa bakin sa i no yeu hakapor ba udon unsadon hakaper ket semani Henry watla kataru ujisu uladon kata kajing iye ya kisenran jongu berkata kajing iye jongu jisu ya kisenran ka jongu kadai shisha kata kajing iye kabom cukut berkata kajing iye kabom cukut kaba ujisu ula ai na kabenta jongi iwei pa iwei kadai kane kajing bu jongu ya kane kayuk haris bakhoi kajing bu jengu ya kene ke sakramen jong ka Eucharis bakhoi but menta ka sngiru ngipen ken mau ya lade ya kajing bu jong ujisu ya ke sakramen jong kajing long lengdo namar ba habadon kajing kinya don kam ya ulengdo but habadon kam ya ulengdo don kam ru ya kajing kinya lada omdon ulengdo omdon kajing kenya lada omdon kajing kenya omdon ru ulengdo deina kata kadau ujisu ula buru hagane kasngi ya kata kasakramen jong kajing long lengdo shabom cukut te mangi kum kipai kristan hagane kapor kapamenta ngidai ban duai na kabenta ki jong kilengdo ngidai ban duai na kabenta baro kilengdo hasatlak keperthai khnang ba kinla ban nang yai priang pen priang ya ka khubor ka babha ka ba ujisu ula benshet halor jongki ka ba ujisu ula ai halor jongki namar haga jinglong briu jongki kin sadon shibun ki ai ki ba wan ban pensyoi ki kin sadon shibun ki ai ki jing ke jing shitom ki ba kin sai kendo henrei lengba ka jing duai jongi lengba ka jing kerpat jongi ngin sadang yaila ban yai trei hakta ka lengka ka ba ujisu ulabu na ka benta jongi kadai ti jongi iwei pa iwei bangin duai na ka benta kilengdo kadai ti kadai ka kamram jongi iwei pa iwei ba ngin duai na ka benta jongki bakin nangla ban trei shidrhem bakin nangla ban trei na ka benta ka hima jong ublai bakin nangla ban penpriang bakin la ban sam ya kata ka jing iye ka jong ublai ya kata ka jing iye ka ba ublai ula bensiet hal hakaterpeng jong kilengdo namar ba klem ka jing duai jong phi ki pai kristan klem ka jing duai jong phi ki pai riu ngai ka jing long lengdo jongi ka jing long riu niam jongi kan salong kata ka batulot henrei lengba ka jing yarap jong ka jing duai jong phi rangba ka jing yarap jong ka jing duai jong ka jing puson jong ka jing kerpat jong phi ka jing long lengdo ka ba ujisu ulabu ha gani gasngi kan salong shisha kata ka baskem ban ngin la ban yai trei na ka benta ka hima ka jong uplei bat kumnu ngila ban
kumno ngila ban trei na ka benta ka hima ka jong ublei kumno ngila ban trei ban pen sapriang ya kata ka hima ka jong ublei lada ngidon kata ka mensiam jong ka jing snaurit lada ngilon kata ka mensiam jong ka jing snaurit habang ipay na ka gospel baro ki sautli ki gospel na ka gospel jong Matthews jong Lucas bat Markus ngi yoi ya ka jingbu jong Jisu ya ka sakramen jong ka Eucharist bakhuai bat habang ipay par ha ka gospel jong Yohanes menta ka sngi wat lada ngi rakhi ya ka ne ka sngi jong ka jingbu jong Jisu ya ka sakramen jong ka Eucharist bakhuai henrei ngi syam ha ka jingpule menta ka sngi ba Yohanes bu kerpang yaiban ya ka jing kordor jong ka jing sai kejat uklam keren syapang kumno Jisu bu ya ka ne ka Eucharist bakhoi henry ha jing pule ba arpat ngiyos ngau kumno Jisu kumno lengba jong Paulus yatho ba kumno Jisu labu ulaseng ya ka ne ka Eucharist bakhoi kadau namar ba hagapor mensua hagapor bakila sedang ban yakane ka Eucharist bakhoi baro ki paj ba kijuyawan bat kijuya lumlang kijuyawan bat kijuya bamlang kijuya siplang yakane ka Eucharist henrei hapdeng jong kata ka jing yadon lang jongki kaladon ka jing bom yas ngothu jingmut Kitu kibriu ki bakam brius pa ki ya bam lang para brius pa kitu kibriu ki bakam duk kim yo lat ban ya lum lang bat kita ki brius pa deina kata kadau bau Paulus uwan bat u pensyai halor jengki ba ka Eucharist kadai na ka benta jong baro bahaga Eucharist bakhoi don bakrau don batri don barius pa don baduk don barit don bahe baro kilong tangkiju ngia bam yesip ya kamet berkasnam jong Kris but Yohanes lengba jong kani ukwa ban pensyai yangi ba ka Eucharist ba ka jinglong lengdo jongi kadai ha kata ka nongrim jong ka jing sngaurip kadai ka nongrim kadai ha kata ka nongrim jong ka jing I jongi ya ublei kadai ha kata ka nongrim jong ka jing long rit jongi da ka ha ka ba ulapen I ya ka nuksa jong Jisu kumno Jisu wat lada ulong ukanrat wat lada ulong ublei henrei ulashim ya kariti ulashim ya kadeiti banlong kum usanran banlong kum umrau ban hiar ban saj ya kikcat jong kisanran jong u ha ka jingsisha kat kum ka tradition kat kum ka riti ka dustur jong ki paj ba ju kadai ka kamram jong kisanran kadai ka kamram jong ki mrau ban saj ya ki kcat jong u kenrat kadai ka kamram jong ki bansai khuj ya ki kcat jong u kenrat te haba Jisu bat ki sanran ha ka miet jong ka sngi palei bakhuj haba kila dep ban lek na ka banta ka ministry jong ki haba kila wan pai shala yeng na ka banta ka jing khawai bakhadu Jisu ha ka ta ka por ula ha kata kapor ula yeng na ka jaga ka ba usyong bat ula leit ban sai ya kikchat jang kisan ran jang u kani kadai ka jing hikai ka ba mangiru iwei pa iwei ngidei ban buat bat bangidei ban puson ha ka jing im jungi ki ba man lakasngi bahadu katnu ngadon sisa kata ka mensim jong ka jing snaurit ban sim ya kata ka riti ban sim ya kata ka dehiti ka dustur ban long kum umrau ban long
kum usenran ban sai ya ki kichat jong ki wei pat kalong ka kam ka ba po tam kalong ka kam ka ba ja kliatam ban sai ya ki kichat jong ki wei pat Henry u Jesu ulakwa ban pen inuksa ya kisenran jong u kwa ban pen inuksa ba makiru kidai ban le ya ke ei ka ba ulale na kata kadau u Jesu ulale ba ulasai ya ki kijat jong kisenran jong ulale ban sai ya ki kijat jong kisenran jong ko hanmen ko para ba e kaniru kadai kata ka wei ka jing hikai ka ba u Jesu ula ai yang i mendakasngi ba mangiru ngin long kita ki briu ki ba ngauret namar u Jesu hi ula ong ba ulawan sya kane ka perthei om ban sya syakri hakiwei om bakiwei kin syakri yau henrei ulawan sya kane ka perthei ba mau un syakri yakiwei ban mangiru kum ki pai Kristan mangiru kum ki khun jong ublei mangikum ki balajit jong ublei ngiru ngidai bandon sisya kata ka mensiam ban syakri iwei ya iwei pat ngidai bandon kata ka jings ngaurit ngidai bandon kata ka jings ngaurit ka mensiam ka bakloi ban syakri iwei ya iwei pat ban ngila ban long ngila bandon kata ka mensiam lada ngidon ka jing ya jan bat ublei lada ngibut ya kanuksa ka ba ublei u Jesu u labu na ka benta jungi u Jesu ula ayingi ya kane kanuksa ka ba bhatam ula ayingi ni ya kane kanuksa ka ba biangtam bangin buat te kadai ti jungi kadai ka kamram jungi bangin buat ya kata kajing hikai kaba u Jesu ulabu na kabanta jungi iwei pa iwei teko henmen ko para ba ije ha kane ka janmiet kaba menta katba ngidang ya lomlang ha kane ka sngi khuai ka sngi kantang ha kaba u Jesu ulapan pau ya ka jing e jangu na kabanta jungi iwei pa iwei mangiru tungin pen pau ya kata ka jing e jungi yau Jesu ngin pen pau yangi ngin pen pau ya kata ka jing e jungi hiwei ya iwei pat bat bangindon kata ka mensiam jong ka jing ngaurit ngindon kata ka mensiam jong ka jing ya tiplam ngindon sisya kata ka mensiam ka ba shitrhem ban syakri iwei ya iwei pat tu ai ba ka ne ka sakramen jong ka Eucharis bakhui ka ba Jesu ula seng ula bo tu ai ba ka ne ka sakramen jong ka jing kentang lengdo ka ba Jesu ula seng ula bo bat ka ne ka jing ai jong u Jesu ya ka hukum ka ba thamai bangen ya i mar keliang kan su thiet halor jongi iwei pa iwei kan su thiet ha ka men sim jongi kan nang yai rehem ha ka men sim jongi khnang ba ka jinglong Kristan jongi kan long shisha kata ka jinglong Kristan ka ba shit rehem kan long shisha kata ka jinglong Kristan ka badap da ka jing ie ya ublei ka jinglong Kristan ka badap da ka jing ie iwei ya iwei pat tetungin ya dawai ha ka ne ka por na ka benta ka ne ka jing thmu khamtam e ha kine ki lai saus ngi ha ka bangi pen kre ya lade na ka benta ka jing job jong u Jesu ya ka jing yap ngidon kam ban pen kre yalade ban pen thli yalade ban puson hala ka jong ka men sim ya ka ei ka ba u Jesu ulale na ka benta jongi tetungin ya dawai ha ka ne ka pur na ka benta ka ne ka jing thumu en yaro ya u Jesu Christ